Habedai berkaniga Executive Committee, kilakran ru kumno ban sandur ya kisor bat nongkyndong. Layakran ru baka jingje dikirang basnong kibat ya katei kakam naga benta sansnem kadai banlong dake election. Bill kabangin warra akan negotiation kadai hakating kabangi ong ka Hasil Autonomous District Village and Town Development Council Bill. Kani pat kadika bill kabangin shna ya kini ki village lada kalong haka rural area but ki town development council ki bandai be ya ka development. Bandai be ya ka development. Kani ka development council kan petang ya ka benta ka bedai bat ka roi ka par. Bo ikinu ki kam pynroi ki badai hapo ka hati Shillong ki tham. But chairman jong kani ka development council undai be urang basno. But ki way ki nongkyndong na du astan vice chairman, secretary, treasurer pa yakini idei banya lengba ka election budget ikini. But ka tem jong kani ka council kan long be sansnem. But ki banya syem mentah hangi baro kindai ki badai ki nong shnong bapura ki bedon mentah ka budget ki MDC kabamut kinyo ru ya kabatya budget ya gidkhot jong kanika development council kanika development council kan don haman la kawai powai ka Shillong ban peniat renti ya kikam ki bede bat ka development kita di kacing tu jong kanika council ba kan don ka district planning committee kan don ka local area planning committee hakaba ki MDC in long ki chairman jo kini committee but kan don ko audit kumbalong ka mo kumba ai nuksa ka BEC don ka social audit bakin don daftar ki AKA ki ba ka ni ka council kan ya pe ya nanti na bantaman pe ya ka jingpet jingbiang jong ka development aki area tadi ketika bantah ka ba jong ka bill ka ba ka bill ka ba ka bangin ra ka ni ka session